Ka AIR FM Jongpi sa sisien pat kapiang sobhai pi barok kinong sengap sa ka science serial. Shakalasha. Ka AIR FM Jongpi, ringkat ka jing trelang ke Vigyan Prasar Noida, ber ka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakini kapor kan wan lam sepi, ya ka science serial Shakalasha. Minta, ngin pinsngau sepi ya ka benta balai pulai, ka bala ai kerteng, ka jing bat ki robot. Kibanisim benta hakini ka program, kilong Iban Karsaan Karnayor, Iriju diarenga, I Rosarin dekar, I krau perkat tangkeu, bat I lamprang sengi nong put. Ya ke skript, la penbit penbiang de Dr. Arvind Dubey, Sukanya Data, bat Dr. BK Tiagi. La pinwandur sekaktian kasih, da I Richmond Karluki. Minta kesengi, ngin yakmi, yaki robot ki batreikam lingba ke General Intelligence, kata ke bamud, syapang ki robot batreikam lingba ke Artificial Intelligence, ki bala banle yaki AKA halor ke jing batai bala ai syaki. Kum kini ki robot, ki la batreikam kum ki receptionist, ki nong trei haying breu, ki nong ap pahara, bat kiwei. Haba pindan kam ya kejing syakri kini ki robot, ngihap ban kin mau ya ki jing duna baki don. Kalong kumni, namar kini ki robot kila syak program ban le hakata kerukom kabala ai jing batai ya ki. Kumta, kalong kebedon kam ban pindan kam ya kaketien balong kumju ya baro habala ai hukum ya ki. Lada don ijing kala ibetang kendiat ru, kemud baki robot kin amla ban sengotu. Bat karukom jubab nele jong kiru yaki AKA kala ban kala. Kum kini ki jubab bakala kila ban wanra AKA ki bam sengu tenan. Kum ta kalong ke bedon kam bahaba ai hukum yaki robot ki nong pendan kam ru ki hab ban long ki bestat. Kalong kum ni namar ba haduk katno kilong ki bestat makna ru ngihab ban kin mau baki robot ki dehi ki mesin bat hak bakut jong kesengi. Ki mesin ki sule ya ke ai ke bala ai haki. Ki mesin ki subut ya ki hukum. Ki mesin kimla ban simrai dalade. Kimla ban penbej ya ke ai ke beduna dalade. Hakani ke benta meminta kesengi. Ngini ya kemi ya ki ai ki jinglong jingman ki bami. Namar bala ai hukum babakla ya kini ki mesin. Tabawan, halipit kuan. Ameng nipit mga. Oh, mama. Piwan sini mo? Hoi ken mandam. Are, batin. La selembak macam kedua ni. Ti mana piwan sini? Ngawan syua ka Christmas pi ba? Ani batin. Syong. Sutanat piwan kum ni. Hoan. Maria poi hasilong ti ngakan mau ya pi barwa. Ngalaong haladi bangan sawan bet sini te. Sutanat kay kum ta piwan kum ni. Te pinsa asle mama shishalong.
MP tang la shem tayong anit pai no. Pi terlibat kikam bai debat kenika artificial intelligence mama. Hoi bandam. Ngayon nga ba, kladanim kita ki robot bala la ban tribun ki kam? Hoi manda kadai. Ki beriu baru spa te. Kilala ban thiet di kita ki jai robot ban trai ki kam yang mo ba tin. Hoi kin kong. Pitem kidan kita ki arngut sikurem ki ba nga itu ba mga sthe sa Hyderabad ki balai le thiet te tau roban. Ta te la long ko balik thi jur mangi mo. Pitem kita ki arngut lai kila let sa kata ka mall bat kila let wat ki tiar ban pendat jau tau roban bagi temu ban pentri kam yu. Ade semua pala bah kata deh. Hoi kin bandam. Maria rong kata ka mall ula danu tau roban uba priang sngop hayaki. Mat ula keliru yaki dan kam ayu. Ti kila jubab kum nopan. Kila yatu bagi kwa ban thiet yu roban badan bat ka artificial intelligence. Ula bantrai ya kikam yang nak banta jengki Hoan. Ti kum kinu ki kam hayeng mo? Kidan ki kamba hab ban batai ya ki ba ki dei ban le. Kum ka kam kho piat kho phan. Haka jing shisha ti kimdan ki robot badan ya ka artificial intelligence bala ban kho piat me kho phan. Ki kam yeng ti ki dei baju trei pai ba mdei ba tin. Om ki ki ba dang thamai kan. Hoan. Ki babun hi ki robot kimla ban le ya ka ik ba thamai na la di hi. Ki kam yeng ti kum ka ba ple jing khang. Ka ba pen klut ya ka om. Pat ki wik wik dia mo mama am dei. Hoan ka dei manda. Kidan ki bala ban set sharu man pen khut kamera bat ki we ru de ki kam. Ban dan lay bala ban kam kejan ni ban pun kam ka trapeng mo. Anda la thai kaman na ka bateri kam ko manga. Ni mai te. Pi banang ba pi mo. Ha ka jing shisha ti ki robot ki trek kam kat kum ka jing dan kam ya ki. Oh, kamut bang. Nasnai ki kat kum ka jing kwa jung ki nong thiet mo. Hoan. Kila don lupa ya ki ki bala thep ki. Hinre ya ka programming bat jing penwandor bekong san lashna kat kum ka jing dan kam. Ti kila le kum no kita ki arngut sikurum. Anda kila ya keran bat ki badai pet ya kata kaja ka dia. La ai haki ya ka form bakin pendam. Bat la betha ya ki bentik haki box bala bu. Bat banjiet ya ki kam baki kwa ba robot untrai. Kata te langsung kum bai le eksamen pi. Ta kan kasau thamula shisha pi mo. Tang ba ki hab ban pendap ya kata ka form pan. Ka dei kata ha. Hawi ban pendap mo ba tin ka form. Ban dup tiap mo ki jing kwa jong ki. Hoi kin ba. Kala bandai tang ka form, tang ba kan long ka ba so tenat pat bantip kat nutli ki kam bagi labu ha urobat bala ban le. Ti ki bakum ginu ki jai kam mo ba tin baki labu. Kilabu ya bun jan. Kum kan uksa hapo ka kam syat jing syan. On syam ba dan ki jingkeli bagi keli laki dei ki babam jhorne ki babam doa. Kamut bakan kli kabam ayu ban bam wala da dei tang ki babam jurru. Hoi manda. Nada dei ki babam doa pan kindan laki jong ki jingkeli kan. Kum ka babam dos air ni do balang kan mo. So bang kata ti. Ngali ki babang dos nyang pha. Kongkong ni te nyok bam dok syong ni te. Om tang kata kala ban keli wat ya ka peleng ru an syat kum no. Kum ka ba phon half boil ru. Hoan. Half boil ni pon hadu ban dai. Ni ban shoes dia ni syat kala ru. Wat ka rukom ban ber melu ru ka kali am ba tin. Hoat kong. Ka keli la an ai bun ka melu ni an am ai setia ru. Ngatharai ba wat ya ki jing syo jing beru mo. Kala ban keli. Oh, hoat ken. Ti yo jad dai ayu ban chat ru ka kali am. Hoan. Kala keli anda la shen da udai arhar ni umung na. Kamut kat baki jit ya ka rukom trikam. Kador kadon la ka jong mama. Hoan. Haman na ki kam beki jiet ba untre uroban kador kaladan lupa. Anda dap jiet kum ta te ki badi hang ta kin sakhen kat nu barok pai. Anda kita ki arngut ken kila dap jiet kila subuh luar ka wei ka mesin bat kata ka mesin kala ken hi. Kamut ba kila yo na kata kasngi mama ya kita ki robot baki jien. MP bandam. Ki hab ban ap mo ba tin makin sinakat kum ka jinong kam jong ki. Hoat ken.
Te ka sngi ka bakle shem te ka along sha ka jingkaman bakraw ki mo baten. Anda la poi kata ka sngi kan ba dei ban shim yo taw roban. Kinong dia kila keli da ka kerteng ayu kin ayu. Laka kerteng ayu par kila ai. Kila khot yo da u vine. Kalong ka bakong san se mama ban ai kerteng. Ka jingmut kam di ban shu khot tang ka kerteng. Henry ban ai hukum yo ba la ban pentri kam yo. Te kamun kila ati kana mo bu untri kam bah. Hoi kong. Haka snem ka baning kong. Ka company ba dia kan penti kena bat maramat yo. La dan ganu ke jingthon. Tati. Tak long kembali insurans ma. Hoi. Haka ta ka snem baning kong kala long kum ba ki yo ka warranty ru kan. Haki senam kita buat pat mama. Hagi snem ki ba buat tekin hak ban pentamai ya ka kontrak man la ka snem. Pitem, baka dan kawai ke ka bapala, haba kila let shim yo tau roban. Ke ika tapan mo? Kila khot ya bat ula buat ya ki. Nang tapan? Kila ong ya ba on luat ya ladi hapo akakali. Henry ula jubab kelaban ban ya ki. Ula ong kum no mama. Ula ong ba dei ban ong luat. Henry dei ban ong syong hapo akakali. Ni uran jing start si syapi mo. Kaneken bagi ongka artificial intelligence. Hoi ken ba. Ula ong dia ya ki bakin ya lam ya bat on buat ya ki. Ni uba start si syapi. Te habat hiat yakum gini ki machine. Kadan baten ka kot bahaban pule ka babatay kum no ban pan kam. Hoi ken kong. Kadan ka user manual lada pule bahaya kan ya. La ban kiar ya ki jing ki baret baria. Tiga sedang pelengkam kena batin yuta roban. Kila sedang dah ka bapa peli yeng habadan bawan. Ani kata te ondawan brio hayeng tu mo. Kin das ngo kendet bah. Hoan. Pitem kaladon ka jingja pasu thamula bah luar kata. Kala jayu mo? Ha ka wegas ngi lawan ka we ka brio hayeng jongki. Ulet pli yang utau roban mama. Hoat manda. Andau la let ban pli kata ka brio bawan kai hang ta kala kenden kat la kat yai. Banda dei ki bakelon te kila kelon ni pima. Oi ken pi bandam. Te nang tapal aja ayu baten. Utau roban ula pli ke jingkhang. Ula ong ya kata ka brio bakan pen itu ela dia. Te kala lek kum nupat kata ka brio mo. Kala da sngo syayong hi ken. Henry kala pen itu ela dia baka dei ka lata. Bat ka ong dia ba kitra yeng kila ban penan kam da uken janar ayu re ban pli yeng. Namar bau tau robot udah badan kajing start artificial intelligence. Bisa melaju bau kum no batin ya ka. Ula jubab kan. Ula ong ba dei uken janar. Henry baka kerteng jong ka dei uvinye. Banda dei shani te ki palap diang phimo tharai. Ka dei kata. Pitem utau robot ula pha ya ka ban ap jingkhang bat unni ya thu ai kitrai yang. La sngau shisha kum ubrio mo kru kom le jong ute. Hoan. Ula khang biang ya ka jingkhang ru. Tate, kalau ngulong kam akor phi kata te. Tang ba dan gum kata ka akor ka buram namar ba kidi ki machine te kong. Te ula le thu em mama kitra yeng. Hoat manda. Ula ya thu ba kalawan kalata kum ba kalapen itu ela dia. Kata ka trai yang maria te bawan maka kala ong ba kala ngungnya namar ba kalata ka di gabriu ka balor ni mat ka barak khana. Kila apa em pakan rung? Hoan. Tang kata. Ula keliru ya ki hang nu on pha ya ka ban syong. Te kala juba kum no mama kata katra yeng. Ha ka jing sngo dam ya kalata kata ka trayeng kala syukran jendan mar ka ong ban pha syong ha khli jong ka. Sukhor bhadai. Hoan. Fitep utau robot ula let biang sya ka jingkhang ba ula ong ya kalata ya ki ju ki kentien ba ong ka trayeng. He? Ula let ong be kum tahi. Hoat ken manda. Ula ong ba kata ka trayeng ka ong ba kalata ka dei ka balor ni bat ka barak khana. Bat bakan rung bat syong ha khli jong ka trayeng. Lapa lat shisha phimo. Te kala le kum no mama kata kala tapan. Kala kiu jing dom ken pi. La dehi bandom mo. Ti kala ong ru balai bakan surung. Kitra yang gim shumli osngo baten ni ke e ka ba. Ura li ong hakalata. Kala yo asngowin kata ka trayeng kala mi wut wun. Kitra yang kala ong kum no pat mo. Kala asngole ran kan. Kala syule men ong ba utau video la syukran kle biet. Kala pha ya kata kala ta ban rung.
Tiap kum ta kata ka lata kala arung ni batin. Mbak, kala dom ting kala helah hang ta habar. Kala ong balai bakan surung baka dei gabriu ka balorni bat ka barak khana. La asngo kulmar shisha pi mo. Hoan, Henry tahu robot pat ulai itu hang. Ula ong penman ya kala ta hang ta baka baka keran ka trayeng ka long ka basisha. Ani kat nu ka jing so le ran pi mo. Hoi ken manda. Ha ka ta ka jing sngo le ran ka trayeng kala ong yo tahu robot uvenia ba un snap jar. Ula le kumno pat mama uni vinia. Ula snap jar ne am. Hoi bandam, mari ong ka try ban snap jar. Ula jubab kala ra ba ong ba un snap jar na. Te ulok jong kapat ule kumno mo batin. Ma uru ha ka jing sngo le ran te. Ula wan mi ka jing khang bat ula kerpat ya kala ta ba kan rong. Te kalarung ni am. MP kong kata kala ta kala mi no nang ta ka jing dom. Kim simila ma yu vinia. Kila mai ken. Kila ong badai na ka daw jong u ba saja kum taro. Ni kum non shukno ka machine kum ta mo. Pitem uvini ula ong ya ki ba ka ka ba ong maki ka long ka ba kila crunchy sha. Unang mo ban ay jubam. Kata ka trayeng kala ong ba shim la dai ban kran thik ya ki kentien ba kran maka haki wei pat ki brio. La susun ai de yo upan. Ula keli kala na ka ka ba udai ban le. Kala jibab kumno pat. Kala batai ba udai ban priang so phaya ka bat ula dai ban pha shong ya ka ha ka sofa ha po kamera shong kai. Hang ta ti hop da batai tik pat hik mo. Hoi ba. Kini ki jing batai te ki dei kita ki jing betha ne ki information ba ai ha u kan. Pitem kala dan shu as kawai ki jing ja ba so thamula ba. Kay kata pan. Si sien la dan batit yeng ha ka yeng jong ki. Ti nang tapat. Sakram ayu pat mo la le. Ha kata ka kenti lawan tit yeng kawai ka nong krong. Ula jibab kumno pat ya ka mama. Maria plia ka yeng ula pha bakan pen ithu ela dia. Kala pi thu kumno mai la dia. Kala ong bakala thangan la arsngi kala pan san phau ting ka ban yo thiet jing bam. Ulo ong kum nu vini kata ka dong krong pan. Ula pha bakan rong namar ba ka ong bala thangan la arsngi. Ula mut ba thangan arsngi ka di ka kerteng jong ka. Kete ti kala rong ni ampan. Kamshim la tre phi ban rong namar ba ka sngu thu ela ka jong ka kerdan ba de ka jing jabo ki jan kinap jong ka. Kala shu ong bakan yeng ba habar. Vinia pat ula jibab kumno ma. Namar ba ha ka por bawan ka lata la batai u ba di ban pha rong. Kum tau ken mau ba ya kata ka jing batai ba ula pen bore kata ka nongkrong bakan rong ha po iyeng. Kala haban rong bet am. Da ka jing sngo artatien kala rong la ka rong. Ula pha bakan shong ha ka sofa. Kata ken kedi jing ba ki robot mo batin. Kata ken ba kedi ka jing namar ba ki shubut bet ya ka bala batai haki. Kim don temoy ka jing start kum ki brio. Bagi la ban de pensyong nyai ki ai. Hoai. Kum kini ki machine ki dan tang ya ka artificial intelligence. Kamut baki le bahatang ya ka data bala bu batha ya ki mo. Hoai kang. Kala le kumno pat mama undal awan kata trayeng. Kala linggo apa kan? Kala keli ya uvini la ja ayu. Utau robot pan ula jibab kumno ma. Ula ong ba kata ka nongkrong ka kerteng ka thangan arsngi. Tang nakadaw bakla thu bakla thangan arsngi namar baka klembam mo. Hoai kan manda. Te kamshim la bitar biang mama kata katrayeng. Kala pitar ba kan? Kala maya kata ka nongkrong bakala rong hayeng bat shong ha ka sofa jong ka. La sngus ne kala ban phi kata nong krong mo. So sen kan? Henry kam dei te ka jing bakala jong ka ro. Te kata ka nongkrong kala jubab kumno pan. Kala ong ba kamshim la kwa ban rong. Henry kala kedau ba dei tau robot ba pen rong ya ka. Apo iyeng. Hang ta te la asngo kulmar hitlem mo. Kala mai biang yo vini ba upha rong ya ka. Ule yu shubut bet ya ki jing betha tem ho. Kata ka trayeng kala pha no kata ka nongkrong ban mi. Ani ka bapli. Dang don shu as khawe jing ja ba su samar ki shisha. Te thu si mama shpang kataru. Ha ka we ngi kata ka trayeng kala pha yo vini banyat istri ya ka we ka sapti badan haror mi ka badei jong ukurim jong ka. Ngate ngalas thorai lupa ba ula le skawi ka drama phi. La ja ken sa kawi ka drama hangta. Anda utau robot ula le cha kata ka mi. Shim la lab ya ka sapti. Henry ula lab tang ya ka patulon. Nang tau ula le kumno pan aba kumta. Ula tari kata ka patulon pat permandur ya ka ha ka dor jong ka sapti. Kam sim la pitar biang mama kata ka brio.
Maria yo I ba ulali akum ta kala keli ya u la ja yu. Ula jibak menupat. Ula ong bau istri ka sabti kumba kala pha. Ula ong ba namar ba ka dantang ka patulen halor mien. Kum ta ula syutar bat penwandor ya ka kum ka sabti. Banda day balik kinong tre hiyang ngumtati. La day ban kiu jing dom shisha phi mo. Hoon, kata ka trayen kala kiu jing dom sisa kan hang ta. Ada bersikut no pi ke jisania auto robot pi mo. Ha ka bakut ti kata ka brio kala ong yu kurem jong ka bandit pen pai no auto robot. Lasuk kum ta ka jing MP mo. Kadai kan manda. Ha ka jing sya ka baning kong kila lit ban thiet khnang ya robot ban pensok. Pen ban kila mat ya ka jing sertang. Tiap kum ta. Kali pen pai pat em. Hoon kila len pen pai. Kalau long penban ka jingdu nong piyaki mo merol bakila penlun. Kenda du nong than pi bandap namar bakila yo biang ni kepisah na kata ke insurance. Pikan mau em. Oh, oi mo. Kajing e mo. Wat la dabu I robot ru. Kajing e kan namar ba udai tang robot. Ketua mentan kelalong kesain serial Syakala Syai. Hakabang ilapen sengau sepi ya kebenta balai pulai, kebala ai kerteng ka jing e bat ki robot. Kibalai sim bentah untuk program kelalong Iban Kersan Karnayor, iri judiarenga, I Roserin dekar, I krau perkat tangkiu, bat I lamprang sengi nong put. Ya ka skript la penbit penbiang da Dr. Arvin Dube, Sukanya Data bat Dr. BK Tiagi. La penwandor sekaktian kasi dari Richmond Karluki. Paralog nong sengap, kumbejulong haki benta baladam. Menta kas ngiru akan ik benta balai pulai, ngidan banbu sepi ya arteli ki jingkeli. Ka jingkeli ka beningkong kalong kumne. Uvine ulakren kumno hakalata. Ngan ong biang ke jingkeli ka beningkong, uvine ulakren kumno hakalata. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumne. Kalata kalale kumno. Ngan ong biang ka jingkeli ka ba ar, kalata kalale kumno. Pila wan pa ik jubab ki jongpi, da ka ba pi chupa di ki SMS sa uni number. Kendai prahan riu lai not, kendai san nyau not iwei. Sengap ha ngan ong biang i number sa sisien, kendai prahan riu lai not, kendai san nyau not iwei. Bat dakin mau, haba pipa iki jubab ki jongpi, da thoru ya ke kerteng bat ke jakasa. Ngi kuak ban pinkin mau ipi kinong sengap, balada dan bon ki bapa iki jubab ki badai, nakaliang jongi, ngin sejit tang iwe inong job, ling ba ka kalai nusib. Bat ita inong job, in sayo ya ijing ay sengobha nangi. Tis sengobha, sengap ya kani ka science serial, kabawan sepi man kas ngisat jan, hakapor kendai bajim step, naka AIR FM jongpi. Katong lapois kebakut jong ini ke program kebamenta kasngi kabalawan lam sepi deka AIR FM jongpi ringkat ke jingi terelang ke Vigian Prasar Noida bat ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kini ke program kelawan sepi naka AIR FM jongpi.